Hato ki AI kin sa pynkyrduh kam, pynkyrduh jam lut ïa ki briew ha ki snem ki ban sa wan? Khublei shibun paralok ba phi la peit ïa ki video ha kane ka channel. Kiei kita ki AI? Ki AI ki dei kita ki bor internet jong ka juk kaba mynta, kiba lah ban treikam kumba treikam u briew, hynrei kiba kham stet bun shah ban ïa u briew. Nuksa hangne ngin ïoh ban ïa peit. Lada ngan edit kawei ka dur da ka bor jong nga bad da ki apps kiba rim, kan slem bha ba ngan edit. Hynrei lada ngan edit ha u AI, ngan shu type ïa kiei ki jingdonkam ba nga dei ban leh ha ka dur, kine kiei kiei baroh kin sa long tang da ki minit, tang da ki second. Kumjuh ruh lada ngan ai ba kin rwai da ki nongrwai, ka mut kawei ka jingrwai kin shim da ki phew hajar, hynrei ha u AI ngan shu type ïa kita ki prompt, kiei kiei baroh kin sa long ba ka jingrwai jong nga tang da ki minit nga la dep lut na dong sha dong. Kumjuh lada ngan type ïa kawei ka copy, kan shim por shi sngi ar sngi, hynrei ngan shu shon ïa ka dur kaba nga dei ban type, tang katto katne por ngan sa pynkylla ïa kine sha ka PDF, nga la lah da ka jingïarap jong ki AI. Bad ha ki snem ki ban sa wan kin dang mih bun kiei kiei ki bor AI ki ban pynsuk ïa ka rukom treikam jong u briew. Kumta kiba bun ki briew mynta ki la sdang ban pyrkhat, hato ha ki snem ki ban dang wan ngi ki briew ngin dang donkam ne em ban trei ki kam bapher bapher? Namar kine ki AI kan nang mih ki sngi ki nang mih, kan nang mih ki sngi ki nang mih. Bad kumba nga ong ïa phi, ka jingrwai, ngi ïohsngew ba ki bun ki jingrwai ba ki Khasi jong ngi ruh ki la shna da ki AI, wat ma nga ruh nga nang ban shna. Bad kiba bun kiwei kiwei kiba ngi lah ban shna da ki AI. Bad ki don ruh kiba la duh kam ha ki company kiba heh ba heh, namar ki la pyndonkam beit da ki bor AI ha kine ki sngi kiba mynta. Te hato kine ki AI kin sa pynduh kam pynduh jam lut ïa ki khun briew ha ki snem ki ban sa wan? Nuksa ngan ong ïa phi tang kawei, ha ka por bym pat mih ka JCB, ki tih ïa ki lum, ki tih ïa ki jingtih da ka bor briew. Kumta ki bun bha ki briew kiba ïoh kam haba ki tih surok bad haba ki tih ïa kiei kiei. Hynrei mynta tang kawei ka JCB ka lah ban trei ïa bun ki kam. Hooid, ka don ka jingpynduh kam pynduh jam, hynrei ka jingmyntoi ruh ka don. Ha kiba bun ki bynta ngi i ka JCB ka tih, hynrei ki dang don hi ki bynta kiba donkam ïa u briew ba un tih. Lada ngin phai sha ka kali, naduh ba don kali ki briew ki la suk bha ban kit jingkit, hynrei ka bynta jong u briew pat ban kit ka don hi. Haduh mynta ruh ki dang bun ki briew kiba ïoh nong haba ki kit jingkit. Kaei kaba ngan ong ïa phi paralok, ki AI ruh kin sa roi bad ka jingkyrduh kam ruh kin sa don hi. Hynrei ha kiba nang ban pyndonkam, kine hi kin long kum ka jingïarap na ka bynta jong u khun briew. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ki paralok, nang ïai trei shitom, nang pynroi ka jingstad ka jingtip nangne shakhmat, khnang ba ngin lah ban im katkum ka juk. Ngi kyrmen ba U Blei ruh un ai ha ngi ka jingstad da ka jingtrei shitom nangne shakhmat. Ïa kata ka kyrduh kam ka kyrduh jam ngim dei ban da khuslai. Nga ngeit ba U Blei un sa plie da kawei ka lad, lada khang da kawei ka lad ruh u don hi la ka bynta na ka bynta jong ngi. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video.